Ni aingo yo try hakani ka por ka menta hakani ka step. Ban ngange nambon na phi fisgo phala ba ngami kumno hakani ka singi pastor bantai hai don. Ne ipang ne stom ne imla ban mi re kam long kum ta. Makani ka step ka bala kurku ka jong try ken. Makani ka step ka don ka kubor ka babha. Namar hakani ka step i pastor bantai ru idon lang bat ngi priang sobai phi pastor hakani ka por ba ngange ka tien ka bangin ni kren hakani ka por ka dalong ka jing kurku. Ba hakani ka por ni kwa ban ni kren ban ngi kwa ban pen sngo shapi shapang kani ka phang ka ba ki briu ki ong pe yo pi don ha ka jing hikai ka ba bakla pe yo pi sha yalam bakla bat kani ka jing hikai man ta pastor ka ba bon ma bat teng ki briu ki la pediang ka jing shisha pastor kani don be ki nyut bon berat ma tin ka jong trai ka kren ya ka ta mo ha bo sambai la bet nong bet nyut don be ki bat ban pan arta tin ka long ka basuk ba hane ban yalam ye ki briu sha ka jinget kalong ka ba e ni kwa ban ni kren pastor ni ka por pa pin shailam mo ba kumno pastor ba kibrio ba kila nget handai hadin katugat ni ki keran dia no ba ki ong ni pangila don na ka jing hikai bakla kadai ka daw namar maki ba ki osngo nen dai namar ka tagi no hikai ni ba ki kami kai kat kumba dai ban hikai yaki ngasngo ba piong pastor ka ta ka dai boro arliang okay pastor kino hikai ki ong ba pi pila sya hikai bakla but people nong ngap piong oh imat ka dai ne tagamo ka jing bakla ka dai habaro arliang marutai boong balahi kai bakla uklemwat ya ka jing shisha ka daina kamdai ka jing kai bakla lese kala ban bakla na ka doktrin ka jongki lese kala ban bakla na kata ka theology ka jongki kala ban bakla na kata ka nongrim jong kata ka jinget ka jongki tadai hanta ladaki ki wei pat ki alap na ka wei pa ka nongrim ba kata ka di na ka ktien ka jong blai ki ong bala bakla manamar ba kami adai bat ka doktrin baka theology ke jong theology jong ki yake ba ki nget ne kata ka nongrim ke jong ka ba ki la yaseng nongrim tading ta ki ong ba pi pila bakla pila syailam bakla lahi kai bakla ya pi paino pi pat hawa fi sngo kum kata wala da fila yo sngo te wala da fila tep ya ka jing shisha nri pim pat ngam ha ka ktien ke jong blai hawa fi sngo kum kata ka ktien fi ong ani shisha la syailam bakla ne yang ani shisha la sha hikai bakla ne nga tagamo ka jing bakla kamdei tangau tau nong ong ka dei ru happy ki nong snap tanga kwa ban ong fi ka ne ka sngi la da don ba ong ya pi ba pi sha hikai bakla la da la ong ya pi ba pi sha yalam bakla to ai ba pin yet ya ka nong rim la ka dei ne kamdei ka jing bakla ba ka nong rim kam don da ka wei pat ka jing tho kanong rem kam don pada ka wei ke jing ong na ke jing kai kanong rem ka dai bitang ka ktien ka jong blai baru Paul Ukraina kata ladangi puli mo pastor na ga sti Galatia no menengkong khat ba pra wong shai hang ni henry lada mangi laniu angel na beneng ngi thu khana api ya ka no ka gospel ka ba pher na ka ba ngi la thu khana api to ai ba un long u balatim no ka ktien ka jong blai ka kren shai hang ni ki ong lada mangi te ngi thu khana lani ladangi hikai lani wat wa angel wan man hikai lani wan man thu khana daga wei per ka gospel ya kata ka gospel badap ai long balatim yu tau brio long balatim yu tau nong hikai ba long balatim yu tau nong sngap ro ka bamut gospel ka mut khobor bha la ban wei de ki wei pat ki khobor bha hoi ki la ban de ki wei pat ro kadi ka babhai das nga kadi ka khobor hi handra yo kam dai pat kat kum ka tien ka jong blai ktien jong blai ka dai be kini en riu pun riu teli ya ka bala canonize ka daki apostle riu pun riu teli kini ki kitab ki blan ni ka bible nget tang ya kani nai nget shu palat ya kani nai nget shu tam ya kani rai ko ngo ya kani ka ktien na mar kani ka ktien ka dai ka bala persat dau men sim ba khot ka ktien jong blai ka ong kata ka ban mentoy ya ka ya ka jing kai ya ka jing snang ya ka jing pen bet ba ya ka jing pen blien ha ka ho knang ba tau breu jong blai un yo long ba janai ha ka jing le ba bha baro ba ka ta ka fila ban shem na artimoti ka long ba lai khot khat riu khat nyo kani ka ktien ka dai bala persat do men sim ba khot la da fi alap khong pong ya ne ka ktien la fi pen ka lai ka da ko moi pat kordit yo tau breu ong ka ktien ka jong blai na ka kitab Isaiah ka lenong ka ba arpun dai khot ba khat san ka ong ka ta kordit yo tau breu bo pen bakla ta ya ta ka jing shisha tadeng ta kwa banong fi ka ne ka sngi la da fi kwa ban tip ya ka jing shisha la da tau breu ya lap pen chong nong rem na ka ktien ka jong blai ngi kai mo pastor ka ta mdei tang shit khot ar khot
Dari tu wat si bon tli ki dekat la ka don na kam don ha ka ktien ke jong blai. La ngi kren spang ka jing pen baptis ka don na kam don ka ktien jong blai. Ya ka tak rekom le ka jing pen baptis. Ya ka jing pediang yo men sem ba khoi. Ya ka jing kren tli. Ha ki ta ki doctrine ke ba don ka ktien ke jong blai. Bala ki breu ki ong ye pi ba pi la bakla, mdei ma pi bakla, de kita ki nong ong ki ba bakla. Namar kumong tien jong try pastor haka kita cipen pawe ka balang ka benengkong. Kata ka shiti bu try Ukraine kata. Wang bangayo i ba fitin jo yet yaki apostol. Kabambot ngi baru ngi haban tenjo. Utang balakren dau pastor na da mano-mano. Ho ngi dei ban pediang. Hara ngi haban pediang ya ka bat kanong rim bat ka tien jong blai. Pastor ne kumno ne su pediang bai nang kan bai kai. Na jrong sulong mat la beang to ka beang na pastor. Wat i tan yu tau breu palat ban yu blai. Bun sing tau breu ba PPH la dau ong ya ka jingi kai ka ba bakla. Namar PH palat tau breu sungai la ka nget. Na kwa banong fi wanom i tan yu breu ban ya ka ktien ka jong blai. Ka babel ke thu ya kata mo sti sinong rom long bispo de khot ba ar. Ke thu ingi ba kita ki nong rom ki don ya kata ka jing shir hem na tau blai. Hendrai klem ka jing tip. Ba ktien jong blai ka ong Hosea saun reu ka ong ba ki breu jong agi sakmano. Ba namar ba kim tip ya ka jing shisha jong ka ktien. Lapen sakama ya ki namar ka jing bom tip. Bar hikai bakla namar maki ki la sha hikai bakla. Da hikai ya ka juk ka jing bakla sha kita ki wepat. Ba jisu ong ini ki kentien. Wong tu no ia kita ki nong yalam ki ba matla. Ai da ka ba jisu. Jisu klampen shlor ya kita ki breu bakin don sa ha kita ki nong hikai ki ba matla ki puli tang ba kim yu i ba ka tho kum no. Ki puli tambah kim semua tu, ka ong kum no ka ne ka ktien ka jong blai. Ki ong pen ban ba ka ne ka ktien ka jong blai, kam dei kum ta ka dei ban long kat kum ka rukom jong ikan. Ki tues ya ka ktien ka jong blai, ki pen pa ya ka ktien jong blai, kat kum ka jing kwa ka jong ki. Bar ka babel ka ong ta am pastor ngikan maru, bakin don ki no ngap deh. Ki ban ngap kat kum ka jing hap ka jong ki. Mar ki don ki skor ki badaj ong ka ktien ka jong. Artumati pastor nomor sa. Tapi pastor itu. Namar ka por kan jia. Habakin sa skor ya ke hikai ba janai. Hanre habaki don ki skor badat kini kenton halade ya ki no hikai kat kum ki jingkwa brai jongki hi. Kini kenton halade ki no hikai kat bakum ke jingkwa brai jongki hi. Takamut mar ki don ki skor ka badat ki asmo jisha ni ka wit ka dat ni subang. Namar boleh balak ham it yeu ni breu ban ya ka ktien ka jong blai. Bar ka babel ka ong namar ka por kan jaba ki nom sha skor ki jingkai ba janai. Tapi hikai kat ba hikai ka ktien ka janai kinong be kata ka ki hikai bakla. Te kumno pastor kindat mo ka por pakalayat. Kumno ngin sutho ba une uno hikai ne une uno ngelap ne pastor nem ki bakam ila de ba de ki nong yalap. Kumno ngin tep ba de ne kam de ba u yalap ni hable kumno pastor. Ngin sunat pastor ka ktien jong blai ke thu shair ka kum kata na ki kam ki apostol kene ke lenong ka ba khat nyo kene khot ka ba shipo thom ni ka heading ki apostol haberia. Ti kita ki para banget kumni ru kila pakno yu Paul ba yu Silas min miet Shaberia. Ki bahaba kila la apoy hang ta kila let sha ka sinagog ki Jew. Marsun poy ki rung bet ha ka sinagog jong ki Jew. But kan ma gani sinagog ka de jaka ki Jew puli ki Jew hikai ya ka ktien ka jong blai. Ka temple ka de la ka jong ka sinagog ki de jaka ki Jew puli ya ka scripture. Balka dei ru ka jaka ka hikai ru ka scripture. Te haba upol bo Silas urung kila rung ha kata ka sinagog jong ki Jew kila sedang ban hikai. Ka ba semua bang hang ni ka long. Te kini kila long ki bad kam don akor ban ye kita ki bah Thessaloni. Ki bala pediang ia kata ka ktien da ka jing sngola kloi baro halakas ni ke de yet benia ye ke jing tho lagi ni ki ru kila long kumta ni em. Ngastunat ma kini ki breu ki badon Haberia haba upol bo Silas ki let ban ya lap. Mde dong shus ngap i leng kom to Henry ki dawan ra ru ye ke jing tho ya kata ka baki ki kren haba upol bo Silas ki kren ki da pen chong nong rim na ka ktien jumle ki de yet na ke jing tho kata baki ong dei nam dei kadon na kam don ka babel ka ong ni halakas ngi ke de yet benia ya ki jing tho laki ni ki ru ki la longkum ta ni em namar kata ken bon kila nget na ki kentai Greek ru ki ba kraw batri ban ki rang ba de kandiat shi bon ba kila nget mar kila nget namar ya ka bo Paul ba ya ka bo Silas ki kila ya lap ya ka kila hikai kila sngow dei namar ba ka don ha jing tho baro Kralong ru nganuksa pastor ba ka nong Samaria. Haba kali ya lap sa Samaria. Kinong Samaria kila nget jande haba kios ngono jisu ki ong bang inget ya ka ba ong. Henry bangila yos ngow na ka sekolah jong. na sekolah jong Kamamot kamangi haban don ya ka Bible. hab don ya ka ktien Haba don ba kren ni haban yet ka don ne em. La ka don
tinggi dong kaman priang, lada kam don, kadai bah syukun taj baik. Kamu kadai kadai baik kaman pensai, kadai beban itu, kanu kabadai baik kanu kabamdai. Kadai pastor kata kau pipi ong namar ke siti utemati. Kakren saya kata mo pastor. Nginya pe kanai ka por ke siti utemati ke lenong ka balai ne dekat ka basan ka ong sai kum ni. Kibadon ka dur ka jing riu blai henry kibalen no ye ka bor jongka na kini tu pai no. Kidon ye ka dur ka jing long riu blai kamot kidon ye ka dur ka kerteng riu blai ter na khamat. Henry kibalen no ye ka bor jongka ktien ka jong blai. Ka babel ka ong sai na kita tu kier no. Ne pai no. Bye-bye no yaki. Kamu Jisu ong. Ino iginong yalam ki bamatla. Namaradaw matla u yalam yu matla. Baro ar kin hap hagatliw. But baro ar kin hap shudujok. Ong u Jisu. Tagraw. Por ka jang u Jisu. Habaw kren ka jing sisya. Habaw yalap ka jing sisya. Baro kiruniam kilalong persya yu Jisu. Baro kimla aban pediang. Baro kilalong persya ya u Jisu. Ngitip ya ka jing sisya bah. Habang ikran ya ka jing sisya, kapan tut ya babon. Kapan mong ya babon. Nama ka jing sisya, barabor kapan pang. Handrai utrai Ukran uang par. Habang ipediang ka jing sisya, ngilong ki balai lulu. Amen. Ni kwa banai mesti me piwe. Pediang ka jing sisya, joga tin ka jong balai. Utrai ungkur khu yang i piwe hagan ka singi. Lamba ka jing hikai hagan ka step kan. Taya ni ka por pastong IT japi. Ban duai ban kerkuru ya piwe ki basngau hagan ka por ka manta. Ngam tip ya pis ngap ka por step na ka por janmi na por man miet. Ada ngangai kini ka jingkran kan ai bor fi bakat penora jingkli ya fi. Habang ada jesa ngara ka Bible. Ne abang yo sngo ka khubor na ki syakri ki jong blai. Ngiju yet ne em baka don ne em hapo ka Bible. Ne ngishu long tangki basngap bar baklet no bat ngishu ong be yaki we be don ka jingkai bakla. Ngangai kata ka jing bishar pi hab bishar hi ladi. Handa ngangai lamba kan ka jing ya kran ha kan ka step kan bu fi ka jingkli. Kaya kata ka jing sisya. Baka jing sisya kumbai pastoy lakran kadai bingi apai syakak tien ke jong blai. Babon ki long ye nga Bible ro kamdan. Habaka Bible kamdan kamot pi jangai maha. Tadai nama kata nga ai men sem ya pi to ai pindon ka Bible pindang baniet baru try unang kerku ya pi pindang san. Barhane ka por nga IT si pastor ba indwai en kerku ben ye baro. Ngina dwai ka ni ka por ka bamentai ka ba blai un ai fi ka jing shai ha ka men sem ka jong fi. Blai un ai fi yo men sem ba khot uban hikai ya pi naga ktien ka jong blai. Mdai syuk bagi breu kin pensisya la ka dai ne kam dai. Reu men sim jong blai uba pensisya naga ktien ka jong blai un hikai ya pi. Tadai tang kwa ban duai ka ni ka por ba fnio pediang sisya yo men sim ba khot jong blai. Ba fnio pediang ya ka jing shai, fnio pediang ya ka jing small tho, fnio ya ka jing start, fnio ya ka jing shampang. Bang ngai bu tran ka khu ya pi. Ba fnum long tang kita ki bi syuk sngo ki ba klet no. Ki bi syuk sngo ba ki bi syuk sngo dai no. Ndai pin long ro ki breu ki ba pen chong long rem kan. Nak ktien ke jong blai la ka dai na ka laj. La ka ta ka jing ong jong kita ki breu ka dai ka jing kai bakla ne, dai makina ki ba bakla. Ngina dua ngina ka por ka menta. Hallelujah. Try ni ka por nga aingo ya me. Yang ni ka step ko try ni ka por ka bamentai wi yo ban kren ni ka ktien ka jong me. Mangada duai ablai ni ki kon ki jame ki yo ka jing shai, ki yo ka ktien ba ki long ki ba dapru da ka ktien ka jong me. Ba Jisu ong ka ta bom tang do pu ba breu hi unem. Hanre da ka ktien baro ka ba mi na ka shintor ka jong blai. Try ngada duai ba ka ni ka ktien ka jong me ka da dap shan ha ka donot jong ki kon ka jong me. Ba try ngada nget kan da dap lin shisha ba mehi ko konrat men a hi ki ka bor ba kin la ban kin mawi ka ktien. Ban snow tho ya ka ktien ban pen chong nong rem ya ka chingem ka jong ki bat ya ka ta ka chikai baro na ka ktien ka jong me ablai nga duai nga karku ki bor jing dom ki bor jing te ki bor jing artatien ki bor kita ki jing pen snow baklai hi baro kan da good no ka ni ka sngi ba finyo itu isha ka jing shisha plai lo ya fi bara bo kono plai lo ya fi da shisha fin long ki bla light lo ba fin long kita ki bla kentang da ka ktien ka jong blai na mar ka ktien ka jong blai ka long ka jing shisha nga duai nga karku fi we baro lada pila syahikai kum ta ba fi ong pi syahikai bakla nga pendekut ya kata ka bor ha kerteng ke jong Jisu ba finwan sya ka jing shisha finum sngo arta tin syuk menta la pila yo tip ya ka jing shisha nga duai ker khu fi ha kerteng u Jisu Kristus ya pi ba ka yeng ka jong fi ha kerteng u Jisu amen ba amen ngai bu try nang ker khu fi unang pen sla fi unang ai bor fi ba finang la ban yeng ha ka jing shisha u Jisu ong ki bi sngo ki ba le ki long ki breu ki ba start ki ba te ya ka yeng halor mau siang wat ai fin long ki bit Try and go if you bless you, amen.